Da kaba ngi khap ïa une u ribbon, ngi pynbna ba ïa kane ka ïing yn plie noh bad yn aiti noh ha i Kong Regina Jyrwa. Ei, ïoh. Hei la ai kane ka jaka ïa nga, i la leh kum ïa ka khun kaba khaii na lade. Ngam lah shuh mihduh mynsiem ka liang ïa phi haduh ka sngi kaba kut. Ngan da leit noh nangne na kawei ka pyrthei ruh. Ngam lah shuh ban siew ka liang. Meiduh, khublei shibun, shi hajar nguh, phi dang ïoh ka met kaba shait kaba khih krat, bad phi dang ïoh ka met kaban ïarap shuh shuh ïa kiwei ki khun ki kti la jong ruh bad khamtam eh ïa ki khun jong nga ruh nang ïoh ban peit ban jngoh meiduh. Khublei shibun meiduh. Khamtam eh bad ïa ki KSU ki la lah ban pyndep kat kane, ki la lah ban pynshna kat kane ka ïing ïa nga. Ym dei tang ka ïing bad pynkhana baroh khoit ki la lah ban pyndep lut. Nga nang mut ngam ïoh shuh ban shna da don ma kane ka jaka. Hynrei ki don ki KSU ki long kum ki khun ki jong nga, ki la lah ban pyndep haduh. Ym pat lah ban pat na nga kaba nga dang leit ban lah ma kane ruh. Hynrei ki KSU ki synran ngam don ma kane ma nga, hynrei ki wan mih bad miet bad sngi ki wan peit ïa ka ïing ba la dep ne em ban wan ïoh ban aiti noh ïa nga kane ka ïing. Khublei shibun KSU, phi nang ïoh ka met kaba shait kaba khih krat, bad phi nang ïoh kaba met kaban leit ban peit lang shuh shuh ïa ki briew kiba jynjar palat ban ïa nga. Khublei shibun. Bad khamtam eh i rangbah shnong i la don ryngkat bad nga hangne, i la long ba pynshngaiñ ïa ka ïing ka sem ka jong nga, ïa kiei kiei baroh khoit, bad ïa ki rong kiba dong bapli ki la ïoh. Bad khamtam eh i rong i secretary shnong ngam lah ban jer kyrteng hynrei i la don ryngkat bad nga hangne. Khamtam eh ïa ki bah ïing ki bah sem, khamtam ïa ki lok ki jor ki la don ryngkat bad nga. Khamtam eh ïa u rit uba la ïarap naduh ka met ka mynsiem u la ïoh ban pynshet ban pynkhreh ïa ki bam ki dih ba ngin ïoh ba ngin ïa bam lang shibit kumba ngi ïa don lang hangne. Lada nga ïoh i bah khyndiat ruh te ïa bam beit, hynrei tang ba ngi ïa hun ka mynsiem. Khublei shibun KSU, phi nang ïa kiew shaphrang. Kumba ngam don shuh ba ngan kren, ngam lait shuh ba ngan kren, hynrei khublei shibun KSU, phi nang ïoh ban kiew shaphrang. Khublei meiduh KSU, rangbah shnong, secretary shnong.